Haka gospel man takasi iyo sngo bakisin ran jo Yesu kinong bu jo Yesu ki wan man kli ro Yesu ki ong kono hikai rabai kila bandai ki pop jono try ba uni ubri u khamala hatu ki de ki pop jo ki me ki pa lane hatu ki de ki pop jo u to Yesu la ju pa be ki lo ong kam de ka pop jo ki me ki pa kam de ka pop jo u an re ya u la khamala namar ba ka burom jo ublei kat pen pau leng ba jo u takadau Yesu pen ko yo tau brio bat ka burom jo ublei sisa ka pau leng ba tau brioแต่ก็จิงเอ็มจงเอาบัดจงพิโรและเสเต็งแต่งนิมัดฮับบูนบากิจิงเอ็นิมัดฮับบูนบากิจิงขังลานนิมัดฮับบูนบาki ba pen ran yang nes la perthai ban ni kali ke ju ke jing kali hatu kila bandai ki pop jono tharai hatu kila bandai ki pop jonga dan kila bandai ki pop jo ki kuni kiti aba ki jing ki wana ki kuni kiti ha ke yang asam aba ki kuni kiti ki long kumta hatu kila bandai ki pop jono uji su ay ke ju ke jawab man takasi kimde ki pop jong pi kimde ki pop jo ki kuni kiti jong pi hanrei kita baru kita kecing im jong pi bau blai ukwa ban le ka kampla leng ba jong pi man pen pau sa pertai ba ka pertai kan itu yo jisu leng ba jong pi ba shisha u jisu ino ya pi ba shisha u jisu don rengkat lang bat pi sun perkhat kendian hatu kini kicing ki bang yuma ka cing im kila ban dai ki jing kermen dan kila ban long ki jing do jing kermen ladang yaj ba u jisu kilong ki jing kermen. God bless you.